Kublai pi baro ki parlok ki bapai yang program Darwin. Sajisian ki yang subhai pi. Bat kumju ki yang subhai pastor. Iban shim yo benta menyelam jimut. Hawe dei. Bat kaniga por ka benta. Kum mu kan mau ngidang don ka series ka balai. Ka jeli ka baim. Bat ngilai poi menta. Syaka session ka besan. Barang ka session ka besan nginya plate nginya puli nginya pusan nginya krem. Bat ni syak skor ka ibi pastori dan bermencai. Ya ka Genesis ka linno ka barusan. Perlok pada pimpa syok kot ba ka linno barusan. Ngi i hang ni ba kadon kumbasan lingkot ki khana ki be pher ka we den ka we pan. Bat kini ki lingkot khana bi labu an ka linno barusan. Ngange kidan la ka jong ka benta ka ban hikai ni. Bat ginya ke way den ke way pat ginya kerpa di pastor benyelam jumut ngi kumbangi jule ke session ngi bedam begini persyang benya ke way den ke way so pastor Kani kelenang ko barpusan kumtu mutlaong baridon kidan tu kisan thup tu ki badon lelaki jongki khana po jongka to na kani ka thup ko baningkong ke bukan thup ikut khot ko baningkong hadu ko ban riu kani ka kren chapang jeki wei pade ki khun chanrang ki jong Abraham na ka kurim ko jong u ka bau lashim hadin ka jingyap no jongka Sarah tongnya nginya pet gitu nomor kim da nang ni nakmat ngin sayui ba ka syukdo ya ka kerteng jong ni kurim ko patmai ki jong u Abraham ki khun ki jongka bat ka bangin hap nya kren kendai itu ki dekat ki bakam sedin jong ni ka tu beningkong to nak dekat ka beningkong gong baru Abraham ulashim sakawai pat ka tengah bat ka kerteng jong ka kalalong ka ketura hang ni ka ja ka tu jandar ne ka ketura to badia u kalakhayu simran badiu jokshan badiu medan badiu midian badiu isbak badia u shua badu jokshan ulapan kayo sheba badiu dedan bad ki khun chandang u dedan kilalong ashurim bad letushim bad le ummim bad ki khun chandang umidian kilong u epha bad u epher bad u hanok bad u abida bad u eldaa tikini baro kilalong ki khun chandang ka ketura badu Abraham ulai baro kat badon hau Isak Hindrei ya kita ki kun cenderang bau Abraham ulayo na kitengah bakhampo jong u Abraham ulai ya ki jing ai bad ula pha no ya ki nau Isak kun jong u ben bau dang im syapang mi ni sya kari ni to kani kalong katuk ku beningkong bad kumbangin lagi puli kong tu kanika kurim thmai ke jong Abraham kerpeng joka kadika ketura nimtip kadai ka banang no shimit hu hangi namar ha kanika por tu dang syong hi ha kanika rikanan to bang nimtip dia kadika banai kanika ketura ya kata kalong jarmo te ki jing thu ikini ki kerteng jong ki khun hang ni ha katu ka dekhot ka baar bat katuk sentence ke beningkong jong dekat ke balai yang tu ni keteng pade ki ba ngin sei kendu hi hakini ki kitab ki bahadin ki jong ni testament ke ba rim tambah ngim patnang ban ong la kini ki bangin kendu kitab ki bahadin kin den em ki bahir pateng na kini ki koncerang jong ka ketura kumut koncerang jong Abraham na ka ketura mo komedian bangin sei kendu hadin nang ta pade ha katu ko benta ka baar pade ka sentence nang ka dekat ka balai dipet bahan tu mo ki khun chandang udedan kilalong ashurim letushim balle ummim klam ong ki ashurim lani ki letushim lani le ummim kani ka kumbang ilai kran ha ki nang ki shmat ki barang ni ki jing her pateng itu ki bakut im itu ki dei bet ki plural tihang ni i kini hansai de ki khun chandang jong udidan adim ong ashur ulitush ta ter ti namar bala bu yaki hani ka plural kumni ti kabangin sai kendu hadin kide kini ki ashur
Kendu ya din mo. To da poi haka dekat ke wasau katu syatu atau itu kihun ki bami pateng nau Midian. To ndalakut katu ha bopun kot ya tu dekat ke wasau. La syukudo bit baro kilong kihun cendrang kaki turah. Ni kemalanyat be syakane tiki jirukom jeng her pateng ki baswa ngi bakado ya yo kupa. Tunda ini kalong kerpang namar ba ke kitura kalong ke kurim ke bahadin ke jom Abraham bat ngim shmi pada ayu pada ublay uya keren Abraham ha kajing dei bani ke kurim ke bahadin. Kai ke bang amut ban ong pastor. Kani ka kitura kamu kani ka tengah jong Abraham hadin baka klan ka Sarah. Te kini gilenong ba syahmat kani ka Sarah ka klan akarta ka basis pa ar punyos nam. Te kumbangi phai ni gilenong kham syahmat Joshua ba jing pher karta ka lo shpos nam. Kaba mon uniu Abraham hang ni ka por ba sim kurim ya kitura ka mon ula larang pa ba. Tumo larang pa ula lesil along riu temen udang sim kurim biang atian bakhat ka Sarah. Kapan iman kawan ra ya kawai ka jing perkhat ka jong ka long ba uniu brio. Hadin baka klat ka tengah jong ka dan ka jing kenja. Ka sepenong yu bon haman sim kurim biang. Tahu tak kalong kajing long brio tu ni ong no. Kajing siam no wi brio kai pher he. Te kata kajing siam jong Abraham tu sim tu ai ni. Nasyumudur hap syu antat entah he. Kabamut long ka lenti jong u pa kalong umde bu sim kurim da kumoi pate hadin bakal klat ka tengah tera jong u sim. Mo ka lenti ka bai. Ti ringi poi tu dekat ke balai ke bas nong kan ke basan buat ke ban riu kan kitu kilong ki benta ki bangin hab ban pendut cipor ba ya kawan ya keren. Dekat ke basan ke ong ni buat Abraham ula ai baro kat ba udan hau Ishak. Ti hang ni kawan mi ke di kajing keli kan. To yo Ishmael kum tu kelaja. Ndai ka tu kajing pha no yo baiklah kajung kami kajung Ishmael kadai namar ba kajing e ka baikan du hi ngasam ne ka Sarah jing asam katu gila da bikran tu position re hang ni menta pade ka pen i ba wat haba kani ka kitura ka don long kala ban khai kini ki khun chenram nau Abraham hi hendre ha ka bai dei pade ba kini jing her pateng baro udon kamut kale yo chau Ishak long kata kalong pela kan ikhana kan ngasgo gumbahang ni em gumut kai kemudan baro kemudan nado pas sedang ka jingya lenti ke jong hado kat kena khra ka Sarah mut kite gi benta jong Ishak le baro ta kan nong ni hato kan dei mu kata ka jingemir bat ke ai ke bo ublei gutmu ka bola pen snow Abraham kan ba nau Ishak ni nyau yak pateng ban ya bi ter ni wat ha ka jing keren jong ka Sararu ka kurim ka wi e ka jong baka jing her pateng kan long ina na Ishak ti tadangi pe wer ni tengi i ka makalam chatahi ka Abraham ka mut ubat ya ka ai ka bai dei ba Ishak ti da poi tu dekat ka ban riu hang ni pada ka khamshai kan ka ong ni hrei ya kita ki khun chen rang bau Abraham ulayo naki tengah bakhampo jong bu Abraham ulai ya ki jing ai bar ulapha no ya ki nau Ishak hun jong min ba udang im syapang mingi syakari mingi ti sim pendu hi ya ka bha nam ta jong ki kat kum kani tendrei long ka ai ka ba kham ye pher hang ni na ka bang ya kren ne ka long ba ki ni ki khun ki ba khan ki wei ba ki kurim ya kitu ki kurim la nyo ki long ki tengah ki khampo kat kum kan ni ye pe ini dekat ban rimo ulayo na ki tengah ba khampo jong to kum ka Hagar nakaliang jong kasarai tu ko kadang long kasarai ba ka ai ya kan ka syakri ke jong ka syau Abraham ka ai ka kum ka tengah ya Abraham nei ko ka di ka Sarai ka ba ai kasarai ka ba ai na ka jing community ka long ba utau khun uban mi na kani ka jing syong kha pada Abraham kan ki syakri ka jong ka unde khun jong ka Sarai hendai kata kam syumpoi syata anta pada kani ha ka bahadin ru kani kitura ngimtip ke poi syong kha kum no tene hang ni la kerdan lang ya karu kum ka tengah ka bakham po
Hato kala banlong ban namar ba kasarai kala don kasara kala don hakerdan ka kham halor. Ni kalong kumta namar lom dah kalong kumta kumnu bo ublei un ai kerteng yaka kasara na ka kerteng bela jutip ika kumka Sarai. Ti hakatu lo ong ba kanong ka kemi Jogi jat jong kijat benri balo. Ti dengi ya New York na kata ka kerdan ba kasara ka don ti kani ka jing ong ni ki tengah kampo kayarap. Heran. Kayak mir. Kay Emir. Tu hadin jong tu kay tu ingi bau Abraham pat de tu la ai tu jing ai musim pen mi thli ki men haba udang im ule kata baru phano nau isap ti katu siap hang mi ngi sia kari mi ngi ti ngi ka de ka rokom bu jing tho no tu ki lenong ki sia khamat kitab Genesis sia ka phang mi ngi ne tu ngim pat yo jubab hadu menta kan mut ya kini ka phang mi ngi Kayak ba kamu kayak ba don hani nong ban ong kalong ba. Uniu Abraham. Ya kini ki kuon nak kituraro ka bomot upen kiar ya ki bikin syong ha tu jaka ka bo lamang nang to ikan. Len no satai kham satai ni kham chowei. Kamut umang kerpang ni tu bentar umur di isak kan dewi ki jong. Kamu kadon ka ka bo perkat kerpang nang to isak. Hato kan mut kumta ni ngidong bahakan ni kalong gi ni isak la dong pa Isak mana. ti dikidan sin ki wei pada dula akran u ya kau mi ka jing kan at kan No. ti long ban penyeper kan kini ka yeng ni ton don isak ti kini ki wei pada la ai ya ka bah ka jong ki ti mat iya laki jong nyaroi nyap Nyaroi. le le ngi par perkat na kata ka benta ti ngin siam ba kanum bu jing ko ingi ha bengi ya chin ki tu buat mo Ismail ular ulah itu lupa haka hagar Abraham. Abraham ulah itu nanta haka hagar